Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka jingwat iki arngut ki bala ne sausngi kala kutno ha ka arpun riu tarik jong ni benai hadin bala shem ya ka metyap jong ki bala syak tak mo hau tha bat bahap ka yor ha bahar mur chamba district jong ka Himachal Pradesh ha ba shem ki metyap la dan ru ksew uba ap harud ka met jong Piyush Kumar khalai snem bala syak tak mo hau tha Piyush Kumar baru viksit rana kat khandai snem kila lecha bahar mani mata mandir haka arpo arteri jong ni benai ban shina video tangba kila sakut no haka jingjur jong kayor hadin bompoy ying kila pentep shaki bos sarkar ki bala pha eki state disaster response force SDRF bat ki helikopter jong ka Indian Army ban wat eki barula shem eki hadin khandai pun riu kanta uni ukso udei u jong u viksit rana tangba la shem u harud ka metyap jong Piyush nakadaw baka sniu palat ka beneng bat jorong kilom la yok banyak keren bat uwei naki arngot leng baka mobile phone haka arpulai terik tangba kala thut nak ka network kabala penshitom ban wat yaki haka arpsan terik la wat biang yaki daki helikopter bat ki drone tangba klem shem satya yaki men haka arpun riu terik pat la yo i yaki ten haka por kumba khandai steng por step bat ulah shem yaka metyap jong ki arngut bat uni ukso ubrang ap harud jong ka met jong ki SDRF jong ka Himachal kala pentikena bala shem ya ka metyap kini ki arngut bat ru lapan pai no ya uni ukso shaki bahieng hasem jong viksit rana